Te hi paralok baroh. Te nga tharai baroh ki paralok kiba leit YouTube, nga tharai ki dei ban ïoh ïa kane ka mail ba ka la phah ka YouTube ba ka pyntip sha ngi ki nongleh YouTube. Lada nga shu kwah ban ïathuh ïa phi, lada ki video hapoh ka channel ka jong ngi ki nongleh YouTube, lada ngi pynkheiñ ïa ki rule ki aiñ ba ka la buh kyndon ka YouTube, ngin sa shah weng noh bad ngin sa shah demonetize noh na ka YouTube. Te peit paralok, nga la ïoh kane ka mail, nga tharai baroh ki YouTuber ki dei ban ïoh ïa kane ka mail. Lada phim kynmaw peit, sngewbha peit noh mynta napoh ka email, phin sa ïohi ba kane kan wan beit man la uwei u YouTuber. Te paralok, nga ïoh ar tylli ki email. Peit paralok, hangne ngan shu pyni ïa phi. Peit hangne paralok. Yn sa shah weng noh kane ka channel jong nga, ka la ap jingma namar nga la kum bakla ban buh ïa ki link jong ki tiar ban thied kum ki tiar online. Te na kata ka daw hangne ka la mail ïa nga, ka la ïathuh ba yn sa shah weng noh kane ka channel jong nga. Te paralok, nga shu kwah ïathuh ïa phi tang katne. Te khublei shibun paralok, kane ka video jong nga ka la kut. Lada phi dang wan thymmai kane ka channel jong nga, sngewbha ba phin ïa subscribe, like bad share. Te khublei shibun paralok.